Ublay pi baro ki bapet ya Good News TV bagi pedang subhai pi ha kerteng ka batyang tam ka jong try jongi uji sukres. Kani ka digasngi ha ka bangi kan mau kerpang ha ki jingdwai ki jongi na ka benta u khau kham. Ka jingkin chau khau kham kala long kalat ba phla ba ublay ula plie na ka benta ki kenthai ha ka balang da ka ba ki yo an pen phrang ya ka gospel bat banang pen hajan ya kasngi bo try un senshar na kut shakut. Ka jingkin chau khau kham kata shikham u khau men step bat shikham men miet na ka benta ka kam ublay kelas dang na do katlang jong snam ka khandai spa nyo ka khandai spa pra da ka jingkin tu jong iba jewel gat pho ubala jutip kumukpa jong khau kham hari khasi penar ubalayo ining kong ya kani garukom ken show hapdeng ki kristan hari garo deha ka presbytery house nam ka khandai spa pra habalang laim khra ha ubanai November balapen ki ya ka balang baro ban buat ya kani ka rukom bat dan ru ki balas dang na do ki banai khaddo jong snam ka khandai spa nyo tekum ta hakani kapor ngidap da ka jingkmen bidan ringkat bangi I Mrs. Welleridge Anderson Soklet iban sam ya ka khubor nakaktien ka jong blay I Mrs. Welleridge ilong I chairperson jong ka janseng kenthai KGP sinat sapngi but ilong ru I president jong ka North East India Christian Council Women's Assembly prashwa bagin yo asngaw ya ka khubor nakaktien ka jong blay kin skap siya ka way ka jiray ka bakirpang ban ay de Dr. Mrs. Pidari Karluki ublay ingkur khu yapi Hãy ngăn chân là ngao wat sao dong keleng Yau ba it kam krau bania mi Ban shem jing sup men sin jing ker men ka jing em La shi tom baro ni hakim Te ma mi shi lenter trai bapten Jing ai yang kadabyang kutray ngan penjam jing yaro klemway mika benta jonga long kodor tam haka birthday nganong kerdu ngan om ting jing ba jong mika ni yai bu yang lòng mon jong me ha jing em jong aku try halakas ngito pendet mami mon jong me bangan le hami try ban yai ne Day dang ti is day jong mi kupa La wei jong a day mi bala ban ben ba Jing ai yang kadapyang kutray Ngan penjam jing yaro klemway Mika benta jong Long kodor tam haka birthday Nganong kerdu ngan om ting Jing ba jong mi kan yai bu yang Shaki benta plang jengam Yaman sim jong ayalam Shaki ba jem ba shnyam Betgen dot no tendra Jing ai yang kadabyang kutray ngan penjam jing yaro klemway mika benta jonga long kodor tam haka birthday nganong kerdu nga
กันยายบุญยังไงมีกาเป็นตาจังงาลงก็โดนทำหักกาเบอร์เทงานอมคือดูงานอมติงจึงพาจงมีการย้ายบุญอย่างไงหากบันนิงกองงวันระกจิงไอคุบเลยยพีบารอนักจิงยเซงกันไทยกิจพิซีนอดเซปนี้กิบสงับยากันเอก Good News TV Channel หากกระเจงกับคอร์ดอร์บัดเที่ยงตำอุจิสุคริสอุนองเป็นจงงีงาสงบงูยากับ Program Management Committeeจงกจิงเซงสัมลากิจพิซีนอดเซปนี้บัเป็นญาติยากันเอก Good News TV Channel กับบลองกัชเลมบัดดอนบอร์บาบันเป็นสัพยังยากจิงเป็นยากตีนอุบเลยชาบารอกิบสงับบากิจิงทริกัมยากคอมมิชชั่นบาอุจิสุคริสฮีอุไอบันยาลับยากกอสเปลฮากิบันเรียวบารอกับพังบางอย่างสลอกมันตากะลองฮัลโหลอูข้าวคำนี่ยอสงมันอุสเนมยากันเอกพังข้าวคำมาหากันเอกเตยอุจุนเตยบาอาร์อุจุนนามารกับจิงเซงกันเทกิจพิสินอตหาอุสเนมคัดขันได้พระโพสันกลาจีดเอกเตยบาอาร์อุโนเวมเบอร์มันลักสเนมบันรคีเอกสงีจิงดวายกระปังยาอุข้าวคำHenry, kajing sengken tei KGPC not sep ni, kelapen kelano ya kene kesengi, syakatayo ko ba ar ujun, nado usnem arajar katnyo, ban yo ban rake, ya katarik kabala sedang, ha kabalang maukar, ha kat ar tarik ujun, kat kendai not pra, ya kajing lum, ya ukau kam, kajing sengken tei, KGPC not mingi, but kaji sengken thai riphoi sinot kirakhe hakatayo baar u November man usnem. Kasithi upol syaki Galatia kabahan riu kendai bat shpo ka ong di ha kabale babha what I bangin man tachu namar ha kaya babyang ngin yo ot ladangim da du bor no kumta ti kat bangi yo ya kalat babit du ngin ya tray minot ya kababha ha ki brunreu baro nre kam tam ha kitu kiba na kakur kajinge Pinsyong nong rim halor kanika chitiu Paul ki Galatia kabahan riu kandai bat chipo ya kanika jingkren kau kam menta kasngi. Tungin ya pet ya kani kapang haki ar benta ka benta ka beningkong ka jing sedang bat jing yat lenti u kau kam. Tang mensipen ken mau kendian kumno u kau kam ula sedang ban yat hakari ka jongi. Kajing perkat benlum jing aingu kau kam kala syok ya kajing mud jing perkat temen besan babu jual gatfo temen besan kabalang Presbyterian maukar habu yo sngo hala kabalang akakat kendai not real not nyo ya kajing kren kajong u Dr. Nellie Bronson u sahib missionary kabalang Baptist na Garo Hills ulay itu bagi Garo Kristan lap kipen kencang kendiat ukau na kabenta ban Kersha ni ki pastor bat ki evangelist kani ka ai jing mut shika day temen besan jual gatpo ban le kumju na kabenta ban yalap ya ka gospel u Jesus Christ shaki jaka bampat tip ya u da ka baseng ya ki school kau kam ulakot
ya kan ka seng kum lakhot yu ukum unong seng ya ukhau kham namar da ka jing shit rahem ka jinget baskem ka jing penyat uble ukpa u Jesu Christ ukon bat umensim bakot ula trei borba ringkat bat itemen besan kat pede ineru na ka juk ka balang Presbyterian mau kar Gipen priang ya ke jing sngo thuk kumno bat balai banlum ya ke jing aingo khau kam she come and step but she come and meet kani kalong kalat bo ublei ukdo haki kristan baro ba duk ne barus pa bangin la bania ai renti bania ai kumju sha ka kam ka jong ublei kadai ke basuk bat ke bajem bah bangin chule minot man ke step man ke mid bat ke basting come on ban kia yano ru kabalang kablas sedang ningkong ban lumia kene ke jing ken show khau kham kalong ha kabalang so rarim hau January khat khandai not nyo bat kila ai ke jing mi sha ka home mission jong sinot la persyang ru sha jawai bat kiwe de ki balang henrei kablas dang tikena kadai ha ka balang Presbyterian maukar ha khat arterik ujun khat khandai not pra dau babu jewel gatpo ban penmi pisa na ka benta ki school khaukam bat ban yalap ya ka gospel ka jing pen im ula sedang shwa nala ka yeng la jong bat khat lai teli ki wei pat ki long yeng kristan ha ka balang maukar ringkat bat ke jing lum na ka hostel jong ka Wells Mission High School for Girls ka bamentang ikot iki yaka ka KGP Higher Secondary School ha kata kapor idon Miss E.W. Thomas kum iba peniyat ya kene school bat ter na du khat khandai not pra ter la yat bet yat renti ka jing lum khau kam but on the ladi yu khau hagane kapor kalong ka babun ba kiyo du shipo tengka henriu ana kabalong ka pla shisha ka miracle ka kamba ka bo uble ha khat artrik ujun ke juk snem khat khandai not pra ka balang maukar kelas dang sendon no ban seng ya ka school khau kham baning kong aka shinong shintor bulia kabadon harut kawa siang hapo karat narten hake hima melim kabadon hake ribhoi district menta bat hadu menta kani ke school kayan kabalang mau kharu kadang yarap sha ya kani kabalang ubabu jewel gatpo ula seng no ya ka seng batikna ka ba u ai kerteng ka seng khau kham hari khasi jantia hadin kene kabalang mau khar kelas dang biang sakaway ke school khau kam hakor hadem but bon ki balang ki district ki presbytery ki la seng ye la ki jong ki school khau kam ha upod usam kari la jong pada bangi pek iki statistics haus nem khat khandai lai pu khandai ki school khau kam ki la roi shadow ka khandai pu nriu tli kabalang ba yo i bahkan ni ka kam khau kham kalong ka babha ka ba mentoy bat ka ba kodor ha ka jing yalap ya Jesus Christ bat ka gospel kumta ki bor balang kila shanya bat IT ha ki kente ban lum ban lang na ki yeng bat ki yeng mane ban le di yu khau bat ka jing mi pat ban ai bet sha ka balang na ka benta ban penyat ya ki school ki balong hangte ha ki presbytery ki balang bat ter kumta ki kente ki long tang ki nong lum ki nong di bat ki nong ai pat sha ka balang bat kani ka pha ter shadu ka sinot ka report sinon kabalong ha kabalang lat kra khat khandai san posan kapen i bala kersyane ki school balang but
kum juru la siu tu lop iki pastor jong ke presbytery da ki jinken show balayo no khau kham yaro you try yakini ki kamba ki bola le lengba ka kam khau kham house name khat khandai prapusan ka jing seng kan thei ki chipi sinot sep sinot hakatu ka por pelun kala nang yar ki kam yalap but siu to lop iki Bible man ki Bible woman but I grant ya ki school yalap hakishnong kendong bamdon school kumta ka jinge sengken thei KHP sinot belun kalapan 100% na ka jingmi ukhaw kham na ka sinot but ka sinot kala menjur ya kane ka jingker pa jong ka jisengken thei ka jisengken thei kala thung ya ka khaw kham committee but nadu kane ka snem khat khandai prapusan ter ki don ki balang ki ba aich ki jisengken thei balang 100% ni 10% but kumta ter hadu mentang i depet ar hajar ar posan don ki balang ki bla penkiu shadu ka ar % ka lai % but ka 100% ru na ka jingyo u khau kham ki aish ki ken thei ban pentrei kam ya ka kam yalap but kam mission jong ki jinge seng kentei ni aingo ya ki sinot ki presbytery ki district kam tam ki balang ki bila ailat engi ki kentei bangin nang kiu bangin nang jam shaprang ha ka kam mission kam yalap jongi kum kada ban pensa jingken mau ya ki jingdap shispa snem ka jiseng kentei KGP sinot sep ni hak khat pra khandai phukhandai hadu khat khandai phukhandai latte ya artli ki chapel ha ki artli ki hospital jong ka KGP sinot pelun ha ka tukpor ka way ha Dr. H. Gordon Robert Hospital ha jayau but ha Shillong ha ka but la dep ha ka khat artarik u April ar hajar iwe but go way pat ka chapel latte ha ka Dr. Norman Tunnel Hospital ha jawai but la play yak ni ki chapel ha ka khat khandai tarik u January ar hajar riu ka long ka ka ba la ban shempang ba yakini artli ki chapel ru latte tang lengba ka jingmi na u khau kham balum ka jeseng kan thei Haka juk kapor, haka ne ka bangi celebrate ya ka jingdap centenary ha khat khandai punyo ban sa jingkan mau ka jiseng kan thei KGP sinot pelun kala rai ban pa missionary sha Chaprigaon Dhubri district Assam da arngut ki missionary kan thei Kiba resign no ni kam jongki ban shimti ya kam missionary itak ilong ikong Daisy B Kharkongor but ikong Cherry B Pochna house name ar hajar tik dak jing tray shitom jongki la plain ya ka Bethel English school haka nega juk ka jaka haka arpo way tarik u January ar hajar iwe kidei ki nongseng jong ka Bethel English school ha Chaprigaon but menta stang nro benai haka arpo way tarik u January ar hajar arpo unriu ngin ya celebrate ka silver jubilee jong ka ne ka school ka ba hap menta ha ka jing penya jong ka jing seng kan thei KGP assembly ha ka bang ye don lang baro lai ki sinot mi ni sep ni bat pedeng ka jing seng kan thei KGP sinot sep ni Marias dang haus nem ar hajar lai kalaya kut ban kentiu no na ka 100% sya ka 10% u khau kham sya ka jingi seng kan thei ha ka sinot ha ka balang nong saulia ha ki khat we du khat sautrik march ar hajar sau
kumta la ra shu shu ya ka jing ai sha ki khau kham ha uju usnem ar hajar saw kala rai ru ban penshilur yaki yeng kristan ban kham no tam ban no ar kham ya u khau kham man bashet ja men step but men mit ha ka jaka shikam but born ki balang ki district ki presbytery ki la ya board ya kani bat menta kala ya ba bat ngila nang roi bala nang yo bor ka jing aingo khau kham da ka jing tray bor pla ublei bat men sim ba khoi bat Jesus Christ la rakhi ya ka jing dap shispa snem ka jing tray u khau kham ha ka ri ka jongi da ka jing sengken the KGP synod sep ngi synod mi ngi but da ka jing sengken the KGP assembly but ru da ka jing sengken the ribhoi synod halaki jong ki por ka balang mau kharu kum kan pasdang ningkong kala rakhi halaka jong ka balang ka jiseng kenthe KGP synod sepni kelaseng artli ki school ha Assam ha Jaguri kata ka Bezalel Mission School but ka lower primary school ha Hatikela ha Arterik Uyayong Arajar Kendai kum ka jingpen sa kenmau ya kani ka jingdap shispa snem ukhau kham lanang pen klan shu ya ka jing tray da ka balum sa weipat ha ka KGP jeseng kentai synod sepni yo bangi khot ukhau kerpang nadu usnem arajar khat lai bad usnem arajar khat sanpat la pen kela kerteng no yo do ukhau mission ya uni ukhau mission lalum kumba shikilo shiyeng kristan tang shisen shisnem ha katayo jingdwai kerpang yu khau kham kabelong ha katayo ba ar ujun ka jingesengken the KGP synod sepni ya kabami baro na uni ukhau mission ngi pa bed Shaka jingya sengken the KGP synod sepni bahkan la ban peniat but tray baha ke mission feel ke bashabar kari kasi jantia boy la jong kum kawe nakidak ke jing pen ken mau ya babu Joel gatpo but ke jing tray ba koridor ke jong u ke jingya sengken the synod kala jer kerteng ya ko wei ke school kabadon ha kenro hajan nongston kum ka Jewel Gatpo Memorial School kenro kani kalong ka aka ka ba pensa nam pensa burom yo nongseng ka khau kham ha kari jongi kat panang ya kisngi kisnem ngiyo i babon ki school khau kham kilanang yo grant no naka sorkar dada day hakipor berim naka district council hakapor bementa naka government of Meghalaya but naka SSA terter ya kitulop kinong hikai kibadon haki school khau kham but don rupat kibadang shuyo tek tangi kiwei kinong hikai but dang iPad but yai krushan ya kiwei kinong hikai ha kini ki school ba I grant da ukhau kham na kibalang kani kalong ke jingkerku ya kebalang ya kedong ya kathan ya kinong hikai ki kena school ki kemi ki kepa but baro kelum lang ni aingo yo blay ya kaneru bat ngiyo i badai kane kalan baki kendong kila yo school kambon bat mentang yo i ka jingroi jingpar ha ka jela jongi ha ka nang ka tho kala nang kiu shaneng but what lada
ngimla than bangin nangyarap syadu syaki college ru ringi aingu yublay bangi don ki college ki bapenyat da ka KGP sinot sep ngi KGP sinot mi ngi ka riboy sinot bat ki wei ki baya tre borba ban ra ya ka jinglong jingman ha ka tho ka tar ka jing pule dangle ha ka ri ka jongi ka benta ka ba ar ka long ka roll ki nong ai khau kham ki nong lum khau kham na ki yeng ne ha ki yeng mane ki nong pen yat ya ka jing kan show khau kham ha ki balang ki district ki presbytery bat ki sinot laringi pai na kinong ai khau kham mangi baro ki kentei hala ki jong ki yeng dengi day ki belat long ki riu khot bat ki belat tray ngia ai yo khau kham bat ni day banda ai da ka jing kemen da ka jing sngoutna da ka jing ai da ka donot paro upol ukentu ha ka shiti ka ba arch kinong Corinth ka ba pra iwe hadut lai kumno ublay ukwa yengi ban ai da ka jing sbun da ka jing keluit mensim bat da ka jing kemen ka jing dap da ka jing kemen jongki bat ka jing duk sat kila roi ker hai hadu ka jing shlei ka jing ai kelo jongki namar kat ba kum ka bor jongki ngapla shisha bat palat ya ka bor jongki kila sngo bah ban ai hang ningio i bo upol upun kan mau yang ngiru hang ni hari lom kasi jungi bangin ai ken da ka jing sbun da ka jing keluit mensim da ka no ka jing rit mensim da ka jing artetin da ka jing bom sngo tikena bat ngin dap da ka jing kemen wat ladang ngilong ki bom don ru namar ngi uong shisha ba pinyo palat kabor bat ke jing sngo bah haba pi ai uong shushu ha ka shiti ba arch ki Corinth kendai pra hadu hunrei lei yakane nga ong uta ubabet kendiat unyo ot ru kendiat bat uta ubabet shibon unyo ot ru shibon uwei pat na pi kat ba utmu hala ka donut kumta on ai na ka ba sngosi ne na ka ba penbor namar ublei u eat yau to ba ai da ka ba kemenken bat ublei ula ban penroi ker hai ya ka jing ai baro shapi kenang ba haba pidon ha ka sngi ka jing dap baro ha ki ei baro pin yo nang roi ker hai sha ka jing le ba baro hang ni ru pun kan mau yengi ba ni don kam ban ai ha ka ei baro klem da sngosi ne don kam bakin pen bor ki bawan wan shim khau kham na ki yeng ki sem ki jongi haba ki phone yengi la ne ba ki wan te jing khang ha ki jing khang jongi namar ublei u eat yo ba ai da ka ba kemen ken ngio iru hang ne ba ka shiti ka baning kong u yo anes lai khat pra to what I ngin ya tang da ka ktin hi lemne da u tlit hunrei da ka jingle bat
da ka jing shisha ngiu ihang ne ba u yo anes upen kan mau yangi ba tang da ka jing kren tang da ka ek ba la jin hao klem da le ya ka no ka kam te kasulong ka ba per re habang ibu aki jing duai ya ka jing ai kau kam ka jongi ngida kenere laki ketiru bat ngida pentrei kam bat ngida ai kata ka jing le ka jongi kan long ka ba pediang hun hakmat ublei ka rol jong ki nong lum kau kampat kalong ka ka ba ba namar kat arsin ha ka shisnem ki hapet ban le krong ban le shim ban le lum na ki yeng kat ki yeng balakan la ai ha ki block la ne ki kentot ha ki dong leng ba ki jinge seng dong kam long ka pasuk ban le kat arsin teng ki don ka jing ya penbet ha ki balang ban le shim no arsin hay arbnai haka shisin kata kamon hanriu sin haka shisnem hato ladangi pledging mut bai kata kam demo ka ba ba yangi ki bam hap let lum yo khau kham lane ya ki tu ki kentei ki jongi ki beli up hakmat ka yeng mane ya ki tu ki ban lum ba wan ra pat hakmat ka yeng mane teng kini ki bapli ki sha ong ba omdon menta ka sngi so ba sa wanna ako wei ka por teng la khang tala ka yeng ba teng da ba phone lupa ban ya kudru omyo ka reply teng la da omdon hi ki kentei ki ba ai khau kham ka long ka ba ba yaki nong lum kau kam na ki yeng pat kum ru yaki balum hakmat ka yeng mane nda ublei ulayo ya ka jinglong ka jongki but ula ailat yaki jinge sengken tai bakin jit kam bongut ha shishi block na shishi dong but yakini ki nong lum kau kam laju ong bakilong ki bayai sha bah kilong ki bas bon bah ki ba kloy ban yala ka jong ka kam yeng kam sem lani ka ban kano ka bakidon kam bat ban lek pat chiki yeng ki para banget hatu niju berkat mo ya ka jing shitom kumenta ki banai slap lani kumma ki banai telang to ai bangiru parokot ki bamdei ki balum yu khau kam ngin ye kan mau ban duai ba ublei un ai ka jing kot ka jing khia ye ki un ai ka bor met ka bor man sim kham tam ba ki nang yo bor shu man trei ka kam ka chong ka bainang ye ki ka reward ka long hi ba ublei hi un sa ai ha ka sngi khatu kabenta lane ka role baka jinge seng kentai balang ka jinge seng bat ki balang ki district ki presbytery ka synod la ki jinge seng kentai nila ka balang hi barok kowe ha ki ba penyaj bet penyaj renti ya kini ki school kau kam ki bedon hangno la hasor ni ki jaka ki ba kham kenjak kendong ru ya kini ki school kau kam ni kerpat sikat dei ya baro ki nong penyai la ki kentei ki rangba ki samla baka dei ban long ka shlem jong ka jing ai jing start dan ka jing start jing nang jing tip ka jing start pertai nrei kam tam mi ka jing start ka jong ublei but ki nong hikai ki nong penyai school ki managing committees ki governing boards baro ki ba penyai gini ki school kau kam kin long ken kum kita ki witness ne ki saki
ya ka jinglong jingem u Jisu Kris hi but on don kano ka jing to bria ban yo ban kan shi ken u ki wei ki breu yangi wat haba la duwai but la kerku ya ka jinglum khau kham habaro ki levels nadu ki yeng ki jongi hadu ke sinot ngidon kam bangin penyait beg penyait renti buat begini ki skul jongi kin long ki syarak ki bat tebe ban pen i ya ke jing shai ke jong u Jisu Kris syabaro buat ki kena ki bapas na kini ki skul ru paro kindai ong shisha baki don ke jing shania ki kemeki keparu kinda kemen hun mensembah habaki konjong ki pas bah habaki mi na ki skul khau kham ka jing penwai ha ka ba wai no to ai ba baro ki kam jong ka jinglum bat ka jing pendon kam ya ka jing ken show khau kham ha kane ka rilom ba et ka jongi kan long la ka jing yalam lunti u blei ukpa u Jisu Kris u kon bat u mensem ba koit nginam ai lad ka jing eu pertei ngin ai da ka jing kemen ka jing sebun ka jing kloy bat ka jing po sam reke bangin le ya kamon ka jong u blei bat bangin watch wa ya ka hima u blei bat ya ka hok jong u te ya kita ki e baro on sa ai lang dam hapi Matias Nri lai pulai suk kiba isne naba on isn e yaki ki kam ki apostol arpo lai posan ha ki e baro ngala pen i hapi da ka jing trei minot kumta ka day ban shan bori ki batlot bat ban pen ken mau ya ki ktin u try Jisu ba u hi ula ong ka kham suk ban ai ban ya ka bapetiang na ka benta ka burom uble amen tumini uble ha ka jing tuai ha ka ni ka por a try ni wan ban aingo ban pendon burom ya ka kerteng ka ba crow e ka jong me a try ha ki e baro ki ba mela le ha ki jing em ki jongi marway bat kham tam ki jing em jong ki jing seng kan thei hala ki jong ki balang ki district ki presbytery synod ka KGP assembly ka PWF ka NEICCWE ki way ro a try ki benta ki bahalor ni ai ngo a try na marba mela ai ya ka ni ka jing ito pau a try he ki long shwa ki jongi kham tam it men basan babu jowal gatpo bangi khot it unong seng ya khau kham ni ai ngo a try bana ka jing sedang ka barit a try da ka jing yai lenti hakini ki spa snem ngilayo ya ka jing tulun ka kam na ka por syakapor hakum no bagi balang baro ki pentray kam ya ka jing ken show khau kam ya ka jing de yu khau ya ka jing ai ya ka to ka jing yo pat syaki benta kumbala bate a try ngi ai ngo na ka benta ka roll ka jong kinong ai baro
Tuda ai a try bangin long kinong ai kiba ai da ka jings bon man sim ba da ka jing kaloi ba da ka jing menru ngi ai ngo ikini baro ki balum a try but ba ya na ka wei ka yeng si ka wei ka yeng man la ko banai a try but a yeng mani ru ba up a try kau but ba de artat a try but ai biang ya ka pisa a try ka blayo bandi kalong ka kam ka ba palat a try ritu nang yai kerku yakina lendet ya ka jingla ban shakri ka jongki jo airu a try ki school kau kam ki jongi ki bapniat haduk menta da ki balang baro a try bangin la ban le ka bahatam bat ngin long shisha kita ki sakhi ki jongmi bat kumba me hi mela ong a try ki e baro ka ba bat ka suk ban ai ban ya ka bapetiang nang kerku ya ki jing rakhe jongane ka jing duai khao kham kerpang hau niu tayo baro shitiyo tayo ba ar jong banai jun menta usnem but ki wei ki snem ki bandang wan but kumjuru hau banai November ha bakin tayo ba ar ki jing rakhe jong ka mi ngi bat ka rip hoi sinon ngi duai ngi pa ni kine baro ha kerteng Jesus Christ to ai ba ka jing ai ka jong u Jesus Christ u kon ka jing ba ka jong u blei u pa bat ka jing ye selok ka jong mun sem ba khoi kini lai ho wei kinong lem rengkat bat ngi bat ki kentei kleng satlak ka pertei kumju ki riunget hangno naduk menta syadu syabam cukut ru amen.